ay nakabenta ka parti bansdaya ka office ka dong ka. Ka United Democratic Party ni UDP ha ka jingr khe dap artlies nam jong ka jingai linti ka jong ka hene ka khat oi tarik unai lor kalayo ru ban plie ya ka jaka na ka benta bante ya ka office rekam jong ne ka seng san pathai ru lum ha ka de ka singi plie ya ka ne ka jaka bante ya ka office rekam jong ka UDP halai imkra lai don lang ru president ka seng UDP ubadai ru ulam phang ka yeng dor ba thau an ka jilla uba met ba ling do lembat ki minister ki MLA ki MDC jong ka party bat ki katu kat ne ki khot ki jong ka nagaliang General Secretary kaseng UDP Dr. Jemenu Mautho haba ajing kran hakani ka program belingkot ulah penpau ya ka jingis ngongo bahadin arflies nem ka UDP kalayo ya ka jaka bante nisnano ya ka office rekam jong ka UDP nasko ba kani ka ski ka long ka ski ka ba kham kerpang bat ka ba kham kongsan na ka benta ka seng UDP ka jongi namar kani ka de ka lingku stem ka ba arpulai nadu bangiyo ban seng ya ka parti ka jongi House nem khat khandai spa khandai penyo. Dekan ketika foundation dia keba arkulai, jong ka seng UDP, bat keba kham small dan bok kalong ba, akan ni ke ju ke sengi. Yo ya kan ni ke jaka. Banshna ya kan ni ke party office. Da ka jingi treshitom, da ka liang jingi president, da ka liang jing vice president ba alan bat kiwe-kiwe. Ila yo ya kini ke jaka bante ya ke office building jong ke parti UDP. Kibabun kila sedang ban keli. Balai ba ke UDP menta la arpulai teligi snem kila yad. Tinrai syai ke party office. Tinrai sultanat ba hakani ke sengi menta. Ngila yo ya ke allotment haka baidai ba kini ke jaka. Bat ngangit scam ba da ke jing yo ya kini ke party office. Kajing ya caprang juga parti jungi nang ni syakmat ru. Ha kajing trekam kan long ke ba ya bet ya tenti ban nganget ba katang bi kisngi ki por min nang kham thiru ha kajing trekam jungi kum ke parti. O Presiden rangba ka UDP uba met ba ling do ulapan pau ya ka jing songo ya ka revenue department ka bala ai jaka hadu 10,000 square foot halai mkra bon uni orang ba ula ai buram ru ya kinong yelam ki barim kum iba ike maulong ba bibi ling do Dr. Don Kupar Roy ki pelabam kwai haduar blei ki bala ai jing syakri ba ya ka parti nadu bala seng ya kam Ngidap da ka jing sokumen ka bakraw bakum ka parti mentang ka sni ngilayo ya ka de kalat hakaba nilayo ia kena ke benta jong kena ke jaka kabadon 10,000 square feet AA hakaba la ai changi na kaliang jong ka revenue department na ka benta bansna ia ka party office ban ngiso ban ong ba kalong ke AKA ke jing kurku yang ni ka party bangiyo ia kena ke jaka Pedeng jong ke Shillong City. Naka banta ban penyeng ya ka haka ban pentulun ya ka jing trekam jong ka parti naka we ka po sa we ka po. Ngaso man ong hang neru kumjo. Bang akwa ban penpau ya ka jing kenmau burom bahakini ki arkulai tili ki snem ki bangilayai lenti. Ki nong yalam bat ki leader ki balabam kwa duar blai. Kum ki jong iba ike molong, kum ki jong iba bibi lingdo, kum ki jong i Dr. Don Kupar Roy, ki balalong ki presiden ki basyakmat, kila persang ya kaban le ya kaban bahatam, na kabenta ka parti kabadei bat kabadon ka jing temu, ban pet na kabenta ka bha kamiat jong kinong song snong jong ka jala ka state ba ye jongi. Na so ban ong ba hakani ka por kum kinong kitkam ki batmai jong ka parti mental system haki jing persang ki jongi ngilay kindu sibon ki jing e ndai ngiso man ong bangila jam yaki lingba ki sha lingba ki maujin thot ki ba bon ki ba dan akhma jongi ndai ngim simla randin kum ka parti ban pentulun yaki selentam ki jongka nadap da jing sokumen hakani ka si ya ka jing wan saki lang ka jongpi ba ka jing don ka jongpi ka ba penlong yang ngi kum ka parti ba ngim dai ban randin
nrei bangin ya sekmat ban pentikna baka parti UDP kadai ban don kata ka jingtemu ka jongka ban ai ya ka jing sakri ko bahatam naga benta ki ba jong ka jela bro ko ni sudon bok ha ka jo ko por bayamenta kun ka parti ni don ha ka coalition government jong ka MDA ngilai persang ban pentulun ki kam ki ba per klem da song thai klem da songya bat klem da jaitu namar kani kalong kalengkor ka ba ki ba kila tendrong ha ki terpeng gi jogi ban trei ya kata kakam Alan khantam.